jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh ka 10. Nga dei ban kop, wat la ym don ei ei ban myntoi da kata. Hynrei ngan kren shaphang ki jingïohi paw bad ka jingpynpaw jong U Trai. Nga ithuh ïa uwei u briew ha U Khrist, ïa uba 14 snem mynshuwa la rong noh shaduh ka bneng kaba lai. La ïa u la don ha ka met ne shabar ka met ngam tip. Tang U Blei ba tip, bad nga tip ba ïa une u briew la rong noh sha Paradais. La u la don ha ka met ne shabar ka met ngam tip, tang U Blei ba tip. Bad u la ïohsngew ïa kiei kiei kiba ym lah ban ïathuh, ïa kiba u briew um dei ban ïathuh. Na ka bynta jong une u briew ngan kop, hynrei na ka bynta ïa lade te ngan ym kop, lait tang ïa la ki jingtlot. Te wat lada nga kwah ban kop, ngan ym dei satia u bieit, namar ngan kren ïa ka jingshisha. Hynrei ngan kiar na kata, ba kumta yn ym don ba ñiew ïa nga palat ïa kaba u ïohi ha nga ne ba u ïohsngew na nga, ban pyllait ïa nga na kaba sngewmeng palat na ka daw jong ka jingkyrhai ki jingpynpaw. La ai ha nga ïa u shiah ha ka doh, u angel jong u Soitan, u ban pynsaja ïa nga, ban pyllait ïa nga na kaba sngewmeng palat. Lai sien nga la kyrpad ïa U Trai shaphang une, ba u dei ban kynriah noh na nga. Hynrei u la ong ha nga, ka jingaiei jong nga ka biang ïa phi, namar ïa ka bor jong nga la pynjanai ha ka jingtlot. Te kumta nga kop shuh shuh ïa ka jingtlot jong nga, ba ka bor U Khrist kan dup shong sah ha nga. Namar kata, na ka bynta U Khrist nga hun bad ki jingtlot, ki jingshah kren beiñ, ki jingjynjar, ki jingban beiñ bad ki jingeh, namar haba nga sngewtlot hangta keiñ nga khlaiñ. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 34. To mad bad to peit ba U Trai u long babha. U angel jong U Trai u sher dara sawdong kito kiba tieng burom ïa u ban pyllait im ïa ki. To mad bad to peit ba U Trai u long babha. Suk u briew uba wad jaka rieh ha u. To mad bad to peit ba U Trai u long babha. To tieng burom ïa U Trai phi ki riewkhuid jong u. Kim ju kyrduh ei ei kito kiba tieng burom ïa u. Kiba riewspah ki kyrduh bad ki thngan, hynrei kito kiba wad ïa U Trai kim ju kyrduh jingkyrkhu. To mad bad to peit ba U Trai u long babha. Ale ko khun, to shah shkor ïa nga ba ngan hikai ïa phi ïa ka jingtieng burom ïa U Trai. Uei uta uba kwah ïa ka jingim bad uba angnud ban ïohi ïa ki sngi kiba pahuh? To mad bad to peit ba U Trai u long babha. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 6, dkhot 24 haduh ba 34. U Jisu u la ong ha la ki synran, ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad, naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat, lane un kitkhia ïa uwei bad un ibeiñ ïa uwei pat. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Na kane ka daw nga ong ha phi, wat diaw shaphang ka jingim jong phi, da kaei phin bam ne da kaei phin dih, lane shaphang ka met jong phi, da kaei phin kup phin sem. Hato ka jingim ka kham kor ban ïa ki jingbam, bad ka met ban ïa ka kup ka sem? Hap peit ïa ki sim ka suiñ bneng. Kim ïa bet lymne ïa ot lymne ïa lum ha ki thiar, pynban U Kpa bneng jong phi u bsa ïa ki. Hato phi kham kor ma phi ban ïa ki? Mano na phi ba tang da kaba khuslai u lah ban pynjlan ïa ka rta? Te balei phi khuslai shaphang ka kup ka sem? Hap peit ïa ki tiew lili jong ka pynthah, kumno ki heh ki san. Kim ïatrei lymne ïathir. Hynrei nga ong ha phi ba wat u Solomon ha la ka khor ka khriam um shym riam itynnad wat kat uwei na kine. Te lada U Blei u pynriam ïa u phlang ha pynthah, ba mynta u don, bad lashai la thang noh ha ka lawar ding, hato un ym pynriam kham bha ïa phi, phi kiba rit jingngeit? Kumta wat diaw da kaba ong, da kaei ngin bam, ne da kaei ngin dih, ne da kaei ngin kup ngin sem, namar ki Jentil ki ïanap ïa kine kiei kiei baroh. Bad u Kpa bneng jong phi u tip lypa ba phi donkam ïa kine kiei kiei. Kumta to wad shuwa ïa ka hima jong u bad ïa ka hok jong u, bad baroh kine kiei kiei kin sa long ruh ki jong phi. Te namar kata wat khuslai na ka bynta ka lashai, naba ka lashai kan pyrkhat hi ïa lade. Ka mynta ka la don la ki jong ki jingkhuslai. Ka Gospel jong U Trai.